Saisin pat ngi pidang sobha ya pi. Siya ka Bible study ka jongi. Nganget filamat shibun ki kyrkhu. Kamtam gini ka subject ka bangilapet. Sipang ka Jingngeit. Ngilapet sipang ka nongrem jo ka Jingngeit. Ngilapet ru ka eka bedai kata ka Jingngeit. Heling mana ka por gini apet pat. Ka pat ka Bym Dei ka Jingngeit. What is not faith. Ka ka Bym Dei kata ka Jingngeit. Ka bring kong gini apet. Ka Jingngeit kam dei tang kata ka jing snow. Lani ka biki ong hakten pareng ka feelings lani ka emotion. Langin pai na ka ktien ka jong blai. Na ka gospel kad komunyones. Kalong ka bakat way. Kad kat ka ba arpusan hado arpun rio. Ka ktien ka jong blai ka don banhikai kumni yanga padyapi. Ka gospel kad komunyones. Kalong ka bakat way. Kad kat ka ba arpusan hado arpun rio. Ujisu ulo ong haka. Ngalong kata ka jing mipat bar kata ka jing im. Uta ubanget hanga. Lau layap unyo im. Bar ubrio baro uba im. Bar banget hanga. Unom yap. Lanuru. Panget yakani. Hangi ujisu ukwa ban. Kamtam. Haka Martha. Bani ay pinkin mau yaka. Baka Jingngeit kam dei. Kata ka jing snow. Lani ka baong mene. Ka feelings. Lani ka emotion. Barkata ka di ka jikoy ni ka jing hikai ki ba kodo ki ba ublay ukwa ban hikai nga wadipi. Bangin snowngeit, bangin syungeit tang bangi so klan, ngi so kemen, bangi susngow bat kum ta ter. Kum kata ka Jingngeit. Ka di ka Jingngeit ka ba klem na yo su thiet pha. Ka di ka Jingngeit ka ba klem yo su thiet pha. Lani ngi ong aktin paring deeply rooted. Larangin pai na kaktin ka jong blai. Na ka gospel kat komunyones. Kalanang ka banriyo. Kadikot ka banriyo po hado handro po pra. Ka gospel kat komunyones kalang ka banriyo. Kadikot ka banriyo po hado handro po pra. Kaktin ka jong blai ka don kumni manhikay yang abadipi. Namar kata shibu ni kisenran jongu. Habay kilayo snow. Kilayo om. Kani kalong kaktin ka ba tan. O balawan snap. Habaw Jisu te ulatip haladi bagi te kisenran jongu. Kia keren knyum. Sipang kata. Ula ong haki. Shisha. Kani ka pentut yapi. Kumnoti. Lada pinyo i yaw tau kun ubriyo. Baulit kiyo. Siya ka bauladan. Mensua. Kalong ka mensiem ka bapinim. Kado kampen mentoy iruem. Kita kiktien ke bangalakren hapi kilong ka mensiem. Bat kilong ka jingem. Raidon ki banapi ki Bymngeit. Namar ujisu ulatip na do ka baningkong. Kinuo kita ki Bymngeit. Bat unuo uta ubandino yo. Ulong te. Namar kaningal ong hapi. Bamdan balawan hanga. Lamda kalong balaay. Yau na ukpa jonga. Naman kata shibu ni kisenran ju kilay keladin no. Bat kim yalet lem shu ado. Naman kata ujisu la keli kita ki khatarmut. Piru piamon manit no. Anda kumta usiman Petros ulayathu hau kotrai. De hangnu pat ngin yalet. Medon kiktien ka jingem pamjukut. Hangni ngiyo i. Bakidon kita kisenran ki babut ujisu le siatang na kajing snow. Le siya kiyat ka manikong kiso klan kiso sok kiso makata kalenti ka biang bet na dong syadong. Namar kata ngiyo i ang gaktin ka jong blai ki i no yo. Namar bakata ka Jingngeit ka jong ki kamlong kata ka Jingngeit ka balayo mansuti pa. Barkata ka di ka blai ro ukwa banhikay yang hilang. Baka Jingngeit ke jonga ba jong pi kam dei tang mangin susno. Lani ke biki ong haktin pareng kum ong mene feelings lani emotional. Bat kum kata ka Jingngeit. Kalau ka Jingngeit ka bala panjano. Kalau ka Jingngeit ka bala panjano. Larangin pai na kaktin ke jong blai. Na ka gospel kat kum Matias. Kalau nang ka ba apusaw. Ka dikot ka ba ship home. Ka gospel kat kum
Matthias kanang kaba arpusaw kada khot kaba shipo anda kumtati shibun kinathut bat kini dia parlok bat kini shun parlok kani kada ka jihikai nakakatin ki jong blai kadan ka jingiasyun kadan ka jingidino makata ka jingan kaba don borok shikata bat ki kalaja no nake kaba ar ka jingan kamdei kata ka kabang ishupindam yakinyam kudukam. Faith is not just rituals. Langin pai nakakatin ka jong blai nakashithi u Jacob kalanang ka baar kadakhat ka bakhat khandai hado arpo tungin ya puli lang ikakatin ka jong blai kashithi u Jacob kalanang ka baar kadakhat ka bakhat khandai hado arpo kakatin ka jong blai kadan kumni banhikai yenga badipi memengen ba blai ulong uway mele bhaken takik sot rukingen bat gisokyo ken Herai mekwa bantim au brio babit bakata ka jingen klem kita ka jingle kalong kabayam ki jingen ka jong kustan kadi ka jingen mdei tang kata ka bagsiong lesi ka ritual ka bangi shule nyam ngile rukam ngila shumlien boros kata hade kata ka jingen ka bau blai ukwa enga ba di phi baginton kadi banong ka jingen ka ban pau ling ba ka jing im ka jonga ba jong phi ling ba ki kam ka bangile shu habangin puli biang nakani ka ktien ka jong blai nakani ka ju he ka shithi ka jong Jacob kal nong ka ba ar ka de khat ka ba phra ka ong kum ne rai don ubo ong me don ka jingen ngaru ngadon ki jingle to pen I hanga ya kata ka jinget jong me klam kita ki jingle jong me ngaru ngan pen I hame ya ta ka jingle jonga ya ka jinget jonga hangni ka ktien ka jong blai ka pen kan mau shai ba ka jinget ka jonga ba jong phi ka di ban pen pau ba yanga ba dia phi la penem it should be clearly visible that we are safe kata kadi ka mo blai o kwa ban pen kan mau yanga ba di phi ling ba ka di ka ktien ka jong ka mo don ban hikai yangi ling ba di ka Bible study bat ka bakado kini pet ane ka por ka jinget kamde kata ka bangi shule ya ki kam ki babha hoy ka jinget ka di ban pau ling ba ki kam ki babha henre ka jinget pat kamde ki kam ki babha ka bumat ba ki kam ki babha ki jonga ba jong phi kimla man pen im yangi larang ini pulir biang nakaktien ka jong blai nakashithi shik Ephesus kalanong ka baar kadkhot ka ba phra hado ka ba khandai ka ktien ka jong blai ka don kumni ban hikai yanga ba dipi namar da ka jingai la pen em ye phi da ka jinget ken kataru amna phi hi kalong ka jing ai u blai am de ki jingle ken ba nonuru onom yo ban snow sarong phi ka ktien ka jong blai ka pen kan mau shai ba ki kam ki ba bha kim dei ka jing pen em rai dei habangile mat ni ba ka jing pen em ka jong Chris baka jing im ka jungi pan kadi ban pen shai ding baki kam jungi bako mo ong mane bayanga badia phi la penem ki kam ki babha ki jonga ba jopi ki long len we lada ngimpat mat ya kata ka jing penem ka jong Jesus Christ la ngimpat yo mat ya kata ka jing penem ka jong Jesus Christ habangin pai nakaktin ka jong blai naka gospel kat ko Matthias kalnang ka banyo kad khot ka ba arpui hadu arpulai kaktin ka jong blai ka don kumni bani ka yanga ba dipi am ubrio baro uba ong hanga atrai ubanyo let hapo kahima ki bedeng hende utaken ubale yakamon ukpa junga uba bedeng shibun kini ong hanga hakata ka singi atrai ngingim shimla yalam haka kerteng jome ngingim shimla be no igik sut haka kerteng jome ngingim shimla le shibon ki kamba ru haka kerteng jome anda komta tingaru ngan ong persha haki ngamju itu ye phi khelet no nanga phi ke biju trai paman
hang ni ka ktien ka jong blai ka kran shai bai ki kam ki babha ki jong na ba J.P. en sedang ban nyo dai tang la dangila kla ka bomod ba ngi pidiang yo Jisu shimen ko munong padem jongi dai la da ka Jingngeit ka jong ba J.P. la incorporated la banong la besuk lang bar kata ka Jingngeit how Jisu Kristus ba dai hang ta an sedang ban nyo yaki ba dai hang ta mamanga ba pir ngila ban ruai da ka jing soskan dan pansnyat yanga nganget kadi ka Bible study ka long ka kyrkhu na ka menta J.P. nga kantu bat ngay weri pi ba pinang yai pet kadi ka Bible study kidang don sa kiway pat kimat banginang yai pet bat nganget bakinang yai long ru ka kyrkhu na ka menta J.P. to Blei Un kyrkhu ngilang Blei nam ta ka buram jo amen tungin duai Blei bu pa jugi hapdeng ni aingo me ko krat e dai lampat ang nakapor haga bangin yo ene ka jinghikai na ka ktien ka jome ka bam hikai ngi ko try Kaei ka Bym Dei ka Jingngeit try melapin shai do jong mensim jome banga duai ko krat e ba na ka jinghikai na ka ktien ka jome kanang ai bor kanang ai mensim kamtam kanang ai ka jing sha ngi we ko try ba kum ki banget ngin nang ban sngo tho kum no bagi di banian bat kamtam ko krat e la da ngim patikna ngin pintikna no eta ka jingi dei jungi bat me ngin ya ta ka jing sos kam ha ka nongrim ka jome ko try kanang ha ta ka sngi ka bangin yo bani syam bat me ko try men yo ban ai kita ki bainong na ka banta kita ki jingle ki jungi iga ba ka bangi ngi lapin so thien lam ring kat bat me sko ko krat ki jingduwai mangi dem ngi pan te ka bangu te jo try bat de Jesus Christ amen